Kublai pi baro ngidon hakan ke step hakaying mane jong kabalang Presbyterian Nongpo Ribhoy Presbyterian Synod kajingu bat kajiro kalong tang yo blay uba penio pat hangi kan ke lat hakan ke step bangin ya pusan lang nakaktin ka jong blay ayu don ban keren bat ban pen mau yangi nagi jing shisha ki ba im jong kaktin ka jong blay ka phang pedeng juga jia slok ka balengkot hakan ke step ka bang kwa ban yalam jingmut kalong ngidon kam yo blay haka jing im jongi ngidon kam yo blay haka jing im jongi ngalapan song nong rem ya kini ke jia slok na ka gospel ka bakat kum Lukas pra kalenong kadekot ka ba saupo hadu ka ba sanpo hreu ka gospel Lukas pra kalenong kadekot ka ba saupo hadu kabasan pun reu. Ngidon kam yo blay haka jing im jongi. Ki para bangit bait baro nginom la ban im klem ublay. Nginom la ban im klem ka jing yarap ka jong ublay. Langi klan sakat no kat nuru. Langi start sakat no kat nuru. Langi tibit sakat no kat nuru. Klem ublay nginom la ban le Klem ublay nginom la ban im hakan ke perthai haga gospel ke jong Lukas pra kalenong dekat saupo du san penreu laya thu yangi bau tau Jairus ubalong unong sensyar jong ke sinagog ulawat ya utra Jisu namar bau don kam ya ke jingarap jong u Jairus ubalong unong sensyar jong ke sinagog udon ya ke wei ke kun kenthai kabadon hapdeng ke jing sitom kabajur bat udon kam ya ka jing pen khia ka jong utra Jisu na ka benta ka khun jong u ka badan hapring ka jing pang kumta kamper wala ulong ubreu badan ha ka buram ha ka kerdan bat kanam kat unong sensya jo ka sinagog ula pendam yala de ula penret yala de bat wala wat ya utra Jisu hadu bon dasyam na ka benta bon kerpat ya u bon pen khia ya ka khun jong u ka badan hapdeng ka jing pang kumta habau Jairus ula lewat ya utra Jisu ula syam bat ula kendu ya pat hakata gaji kendu ula kerpat ya utra Jisu baun penkhia ka kun kenthai jong namar bakadon hapdeng kajing sitom kabajur katba u Jairus udang ya keren bat u Jisu naga bentaban penkhia ya ka kun jong kabadan hapdeng kajing pang kawai pat ka kenthai ka bapang mi Islam khat arsnem haba kalatip bau Jisu udon hakata ka jaka hapdeng upai ba babun makaru kalalek wat ya utra Jisu hapdeng ka jing sitom namar ka sungthu bakadon kam ka jing yarap ka jong ublay ha ka jing im jongka kumta hapdeng upai ba babun kalalek wat ya utra Jisu bat kalapoi hajan jong bat kalayo ban bat na kirmiang ka jan jong bat haba ka ni ka kenthei ka papang mi Islam khat arsnem kalabat ikirmiang ka jan utra Jisu mar kumta kumtahi loong bakata ka jing sitom kala jakno nakamet jongka bat kala jalong ka breu ka bakoj bakhia tang hadin sipang por bagani ka kenthai ka papang mi Islam kala yo ka jing penkhia na utra Jisu uwei ubreu bana ka ying jong tau Jairus ulawan bani kendu yo Jairus bani thu bakata ka khun jong kabadan hapdeng ke jing sitom ka bajur kala khlatno tenrei kamper wala ka khun jong Jairus kala khlatno na ka perthai kamper kaladan ka jing yam breu ha ka ying jong Jairus namar ba ka khun jong kala khlatno henrei utra Jisu lambat u Jairus kila lej syaka ying ka jong Jairus pat haba kila poi ha ka ying jong Jairus utra Jisu ula pen empat ya ka khun ka jong Jairus Tura Jisu lapan empat ya ka khun jong Jairus namar bau Jairus udon ka jinget bat ka jing syanya ha ka jing yarap ka jong ublay usmuthu batang ublay wala ban yarap kumta hawat hapdeng ka jing bat ka jing kutlat jong ka jing em wat hapdeng bau ladu no ka khun jong ublay lambau tura Jisu la isnei ka ban pen empat ya ka khun jong Jairus ka bala khlatno ngidon kam ya ublay haka jing im jongi kita ki bawat ya ublay kinam kerdu
Kita bawat ya ublay. Kinom du no ikijing karku. Bat ikijing isnay. Kijong ublay. Unong ruan siya mensim ong. Ngadon kam try yame. Habas ngob ha nepang. Hangning yo i ba unong ruan siya mensim. Ukun ut hakini kikentin na kabaong. Ngadon kam try yame. Habas ngob ha nepang. Kipara bangit bait. Kumno mangabat mapipat. Hatong ijuwat na em yo ublay. Hakajing im jongi. Hatong iju shanya na em yo ublay. Hakajing im jongi. Kabaman na kasngi. Kaktian ka jong ublay kaya thu yangi. Ujairas. Ubawat bat ubashanya yo ublay hakajing im jong o. Ngiyo i ba umat ikijing korku. Bat kata kajing korku kalong. Ba ublay ulapan impat. Ya kakun jong o. Kabalayap no. Bat ngin lap ru hakan ikagju ke gospel. Bagan ikakentay kapapang mi isnam. Kalayo apat ikajing pengkhiya. Namar bakawat ya ublay. Kasnguthu bagadon kam ikajing yarap ublay. Pat ublay ru uyarap ikitak bawat ya u. Pat kibasyam ya u. Hakajing im jongki. Namar kata ngidon kam ya ublay. Ngidon kam banwat ya u. Pat bankhot kerpat. Tang hakakerteng jong u. Namar tang na u ngilak ban yo ikajing yarap. Hakajing im jongi. Jeremiah ke kitab jong u ke baar pu kendai kelong dekot khatlai uong. Pinwat yanga pat pin syam yanga. Haba pinwat yanga dakadok nut barok. Pinwat yanga pat pin syam yanga. Haba pinwat yanga dakadok nut barok. To blen korku pat nyarap yangi. Pengin wat yo ublay hakajing im jongi. Namartang ublay. Ubala ban yarap yangi. Hakipor barok jong kajing im. Nakabenta kaburom gajong ublay. Amen.